Hello, kublai phi baro te nga ko aban ai kublai phi baro ki parlo ki para George nga nang ta ki bahayeng ki bahasam junga baro kino ki ba nga don jing ya dei ki bala yo wishing nga ha kan ka sam kha junga ta ngam la shu ban post ki WhatsApp status ki stories jong ki Facebook junga ngamar dang post dang screenshot ya baro ki to ka jing wish jong phi ka internet junga kala lur la kumba shi phau GB ta ngam la shu ta ngan sim ya kan ka lar ban ai ka jung ko blai ka ba ka pang na ka banta ki to ki ba wish but nak bentar kita kiba claim wish ro ngako ban ai kble ya phi ba yala se piklet la ne la kan ka daw ngam tipre ya kata ta ngako ban ai kble ya phi hakane ka video hakane ka kenti ngashim ya kalat ban ai kble phi ba ro kita kibla wish nga hakane ka sngi kha junga ka ba manta ka sngi ho ja ka jing shisha ya kane ka bade junga ngala mut ban le malu mala kata ka mini concert la ne kano ka mini ke party mo benda ka ne kasni ta nakidau ki bahayeng hasam nakadau ba ngadon jing kandi ap menin but menta kasni ro ngadon ka jing ngam like por ban le ta jing shisha ngalamu de ban shodia ki vlog ro menta kasni tamba ngam like por sure ta kadau ba war ya kana ka birthday jongaro ngamyo ban por ban celebrate hakene ka snam ka ba menta jong snam ara cara arpo kek ru ngila mod order hi tang ba nakatao kita kidau kiba don hanga menta ka sngi te ngko shu ban order menta ka sngi te ngin celebrate lagi snam ki bon sawan ngin sale ada ka grand sendan ka birthday jonga hakene ka sngi haus snam ara cara arpo lai ta wanom sngo pera ngamla ban invite pi hakene ka sngi ban di shai kumtu te wala kataro kane ka sngi ka de kata ka sngi ka bakar pang jonga ka jingim jonga namar hot ki we ke ot ki penek momenti nanta ki bu ya ki decoration i kumne kumtai ta hak jing shisha nga kwa hiban le tang ba ngam like por sure mata kasngi ngapan ma bi phi te ngin sale no ya ka bakham thia sa ke snam ka ban sawan te hakine ki snam ngara ke ya ka jing dap snam junga ka ba ar pho ar snam menta hak jing shisha ngal ar phlai tang to ngan khain bet ya ka ta ka ar pho ar te hakane ka ar pho ar snam ki kanti nanta ki kerdan snam junga ngayo shubun ki kita ki jing sungo baru ngayo ki jing sungo kemen ru ngayo ananta ki jing hikai ru ngayo ananta ki jing sungo si ki jing sha ram ka jing sha keno mat ko ne tar ki bun bah ki jing sham junga hakini ki arpo arsnam lenter te kata ngam sungo pari era namar tang arpo arsnam mentang ngadang yoman lane ngadang deep la de ngadang syam ya kita ki jing syam junga Henry sadang bon shishu kita ki ba ngampat syam namar na waves nam kidang ngadang syam shishu ya kita ki jing syam junga ha jing yam junga ta hakane ka video ngako abanai ko play ya kerpang na ka benta u play u bala rila sumar yang ala arpo play snam menta la rila sumar yang kamdera ka bakai ho adoni kata ka bangayo na ka jing rap na ki na u play la ne na kino ta nantaro kabar ngako abanai ko play saya email men ki para junga ipateng dan sure tengah ko aro banai ko play kapang ya hero wala da iklan makanaro ikerku yang ngati biya kata te bagi men ke para junga ki persa para ngam dan sure mangau bakatu te ngako abanai ko play ya kapang emi nama hakajing junga nga yo shubun kita kijing hikai kijing sha snang kijing sha kraw kijing sha tip kijing sha sempat kiba punjat ngalayo na ime ta wala kataro kata ho ngas ngotho ya kata ban long kemi ban long kpa kas ngo ka long kabijap ban ri ban kedubi ki kun mo ta wala ta kataro ko abanai ko play kapang ye me junga iba la le yang adukan ne
wat nadu kena ro idang pensum yang awat menta banglarang baro kanela mi so temanya ro idang pensum yang idang piti idang sempat yang nosia no sensar lo nih nakas yang jas yang jur buat kumta ter Andrei bila isi sayang nanti biar kata ngaruh ngai ya men ki para ya email ya ipa jungaruh kerpangnya ta nata kaba laipan ngakwa panai keplay pi baro ki parlok ki parancor ki lok kelas ki paralok ki bedang syu ya longro nantaki nong ai mesim junga ki nong karsan junga hakene ki kam ki bangale hakene ka jing tray YouTube junga teng ngakwa panai keplay kerpang ya piro nama yala saya ki bahayang ki bahasam ki mla syu ban page henry ma pipat ki ba karsan inga pila ban yo I pila ban kedau pila ban pen I yang kane katai mo ai keplay pi ru kumju ya gitu ki ba la kersan yang amet bat mensim hakino ki kam ki bangala ta nganget skamba kane ka jing dam chunga ya kane ka snam ka bala ar ko ar menta kadang day tang laan banong tang shipawa ka jing im chunga rai ki dang pun shushu ki snam ki kerdan snam ki bangan safa banjam ta ngako ban kapa te pi ba pen ya kersan yang na ki sngi lang lada day ki video YouTube lane lada day ki no ki kam ki bangan le ro nga kapa te pi ba pen kersan nga telit lan nadu udo nadu kulong snam chung pi ban kersan yang akane ka jing tray YouTube jungaro kunju mo dengan penkuna ya kene ka video nga kermen skam ba pi senutan nanti kene ka video wala dengan shoot kene ka por ke ba kandiat minit romenta ta nga kerpa di vis masalah share sa subscribe ya kene ka channel jungi ka Jongpi Production ta tat sabangin saya kedua ki wipat ki vlog video hoi jaka jeng sisang lamudi ban shoot vlog menta ka sngi ha kene ka sngi kha jonga tamba ngam la por sura ban edit la ne ban shoot ki video ngam yo por te wan sung per ya kata ni saya kendu pat haus ne mo ban sawan te pen sayu I baka birthday jonga baka singkha jonga kalong kono haus na marjar ar pulai te dangi up dengan kerpat ip ban ne hakan ka channel jungi bapin yo page ya kata kasni jong snam arjar ar pulai dengan saya kendu pada ki pat ki video te tangka tahi ngaku abang ngi pi sa shisin shwa bangan penkut ngaku abang aku play pi baro ki pai ba gitu ki melayu wish yang apa ki WhatsApp apa ki Facebook apa ki Instagram bat ku taru kumju dengan aku abang aku play pi ku play shibun ku play shajar ngo pi ku play shibun thanks for watching.